Naga jingther uslap katuk ani kentam da Jngi ka santarik nailar arajar arbusau ka Surokbah Shillong Hati kala Pung hakathan bari dua bat Jorabat Ribhoi district kani kalawan ra eka jingthot hakalet kawan ki kali ki motor namar bakan ka Surok kade babun kamha hakaba da ki hajar ki kali ki mare man ka Jngi ki jaka ki bala syakta ki bala kala kum ka Pung hapding Surok kilong ha Jorabat ha umling ha nongpo bat ki donru ki shnong kila donru ki kali ki basakut klem yok lat shu Banyat na kajing jubor kajing lang hapdeng Surok kabala kala kum kapung hajorabat kila don ki kalirit ki balangat hak apot syatap handai don bok don kanu kajing mensau habari dua ka kalarung wat chaduk ki ying sa ki briuru kat bah hanongpo kajing shle ka khamjor ha paham siem hanongpo bat haki benta ka shnong down gate nongpo